Ka thong jong ka sorkar kmie ban ïakhun ban pynduna ïa ka jingpyndonkam drugs ha ka ri lyngba ka Nasha Mukt Bharat Campaign ka la ïaid shakhmat da kaba pynlong ïa ki program bapher bapher bad ha West Jaintia Hills District ruh na ka liang ka office District Social Welfare kaba dei bynta ban pyntyllun ïa kane ka skim ryngkat ka jingïatreilang ki NGOs ba kynthup ïa ka Manbha Foundation Jowai, ka Society for Urban and Rural Empowerment Jowai, ka Industrial and Institutional Ministry KJP Synod Mihngi Jowai bad ka Suncare Jowai Unit ki la ïaid shakhmat ban pynsngewthuh ïa ki paidbah naduh ba sdang ïa ka campaign ha ka district. Hynne ka sngi 14 tarik u Kyllalyngkot 2021 ruh, halor kane hi kajuh ka thong ki la pynlong ïa ka jingpynsngewthuh ha Mynthong District Library Jowai ba la shim bynta da ki khynnah skul bad kiwei kiwei ha ka jingïalang ba la pynïaid da u H.H. Morman, Secretary, Society for Urban and Rural Empowerment Jowai. Kiba ai jingkren ha kane ka sngi ki la batai halor kumno u briew u ngop ha une u jingdih ba la ringswai ïa ka jaitbynriew bad ka ri hi baroh kawei. La ong ruh ba ka jingkyrni drugs jong u briew kam ktah tang ïa u shimet, hynrei ïa ka ïing ka sem bad ka imlang sahlang hi baroh kawei. Ha ka jingïadei bad ka koit ka khiah, ka ïoh ka kot bad kiwei kiwei. Ha kajuh ka por ki la kyntu ruh ïa kiba wan sha kane ka jingïalang ba kin long ka nuksa ïa kiwei da kaba jied ïa ka lawei babha, ym ban ngop ha ki jingshah pynbieit ki drugs. Ki riewshemphang ba la ai jingkren ha kane ka sngi kynthup ka Dakapaya Bareh, Field Coordinator of SURE Jowai, kaba la kren halor ka phang Basic of Drugs Abuse and Addiction, ka Lucy Kso na ka Scope Foundation Mukhla, kaba la kren halor ka phang Ill Effects of Drugs Abuse on an Individual, Family and Society, ka Dr. J.N. Shullai, Director MCSWA Jowai, halor ka phang Effect of Drugs Abuse on Health, Physical, Mental Symptoms and Treatment, katba u B.R. Marak, Officer in Charge, Jowai Police Station, u la kren halor ka phang Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act. Shuwa kane la ïoh ruh ïa ka jingkren lamphang na ka Kong J. Synnah, District Social Welfare Officer Jowai, bad ïa ki ktien ai khublei pat la ïoh na u Anthony Syiemiong, Director ka Manbha Foundation Jowai.